Ki Kristan si telup ke perthai, ikan mau buram yakan sengi. Hakabau trai Yesus Kristus. Ulawan kenang ban syak sitam. Kat hadu baun syak ru yaka jingyam. Halor keding panah haulom Kalbari. Ujisu ulawan kenang siakan ke perthai. Ban IT yala kejong kejingim. Nakabanta ban siuspa ya ubenri. Nakajing syak tek syak khum rau hakapok. Balada unu ru updeng ya u. Kum unong penim simet. Laha kenu ke jinglong. Try ukloi ban ai ha u. Ya ke jing im ka babam jukut. Ya ke ni kesengi latip ya ka kum ke Good Friday. Bat ka kubor ka bangidon ban pensengau ha ka bakum ke ni ka por. Kalong sepang ke Good Friday. Kektien ke jang ublay kat kum ke gospel ke jong uyu honest. Kalanong ke bakat kendai. Kedekot ke baat pupra haduk ke balai po. Ya gini kektien utrain Yesus Kristus. Ukren halor keding panah. Akapor ke busya haulom Kalbari. Kektien ke ongkum ni. Hadin kani habu Yesus utip bala pendap mentah. Ya ki ai baro. Ba anyo pendap ya ke jing thok. Uong ngasliang. Dia lebu ukiu badap daka bajau hangta. Dia bakilaya pendap ya uspan daka bajau. Bada bakilaya bu hau hisap. Kila kentiu ha kasintur jong u. Timan bau Jisu ulasim ya kata ka bajau. Ula ong la pendap. Bada bola no lenge ya la kli. Ula IT no ya la ka mensiam. Ujisu ha kata ka mien ha ka baladi no ya u. Ula let lambat kisenran ke jong u. Sya ke keper get semani. Ba unyo banyas lok. Baru jong ukpa ubah beneng. Haswa bun IT no ila ke jong kecing im. Hakinong syun. Baginyo ban pensitam. Bat ban penyapru ya u. Ujisu haka bakum kata kapor. Pedeng jong kecing leng a. Kajing pisah ke bajur jong ke mensia. Kat hadu ke bala pelong ya u. Baun sep ru dagas nam. Henry habau lias lok balu jong ukpa ubah bene. Ula dawai uong. Ku ukpa. Lada donlan. Doai bakane ka kuri kanyo like no langa. Ban om kumbangamon manga. Henry tang kumbame memat. Baradin ba ulayo banyas lok balu jong ukpa ubah bene. Ujisu ulayo ya kebor. Bun yang persya kita ginong syun jong. Bat ba unyo kebor. Ban IT no eradi. Hakajing sitam. Bat hakajing yap. Namarba kita kibawan ban kem ya u hakabakum kata kebor. Bun na pedeng jong ki kim itu ya ujisu. Kumta uway na pedeng kisenran pejudon nam rengkat bat u barbor. Ubakerteng ujudas Iskariot. Uni uradep bande lau jong kenrat. Tang dalai pau teli kispai rupa. Ula keren hapdeng jong kita baro. Baun ai yaki yakadap. Ha uta ubangangan do mga. Uta ulong mau. Tu pinkem ya u. Marhaba kita barok kebaliawan kelei. Ya kata kadak bau judas ulapan i. Daka bau uladok. Ya lu jong ukan rat. Uta upai bak belien bat kita kisipai. Kila kem no ya ujisu. Ha kata kamit. Na kata keper. Get semene. Hadin nang ta kila lej panyalam. Ya u hakmat. Jong ukaya pas urang ba lingdo. Ya kaba anyo ban bisyar ya u. Ukaya pas lambat kirang ba lingdo. Ki parusi, ki sadusi, bat kiwe. Hadin bekil bisyar ya u. Kimla pat ban bisyar penrem ya u. Bat kilayan lam no ya u Jisu hakmat jong upon tios pilang. Ya kaban bisyar ya u.
Henry upilat ru hadien katu kanipor hak ba ula bisyar yu Jisu. Syam ba umni ubriu ulale ikanu ka kamsni ka kambaman. Henry tang ban chupun hun yu upai ba. Ula IT yu Jisu. Ha kisipai ki jong u. Bakinyo ban sempat yu u. Kisipai kilayalam yu Jisu. Bat kila pensitam ban yu u barok simi. Kila bentiu, kila syok, bat kila sempat ya u do utri. Kadadu bakam met kejang u kalamong si kadai bat kalami kesenam kebajur. Ya kani kalong balap pendap ya kijing tok ke bala tok dagi nong ya thol lepa. Bada kijing jingam senam jang u an pen khia ini. U Petros ubayadon lam hakabakum kata kapor ubasyong sabar haplau lambat kiwe kat budang syong hangta kawai kabriu kalawan ban keli yu memam long lambat Jisu nong Galili. Petros ulalen hakmat jongka bad hakmat jong kita baro ngam tip bad ngam itu yu kaniru kalong ban pendap ya ka ka bau Jisu uladap banyak tu lepah bau siar am keni tat hadu bau Petros undadap ban len ya u laisian kisipai kila thau ya ka wei ka pan sngat sya ka ba isyar kai ban pai bat ya kani ka pan sngat sya kila prung jubor ha ka khli ka jong u Jisu bat kala pelong bahkan mi kesenam ke basyar kai nak kata ke jing penpong ke jongki ya kata ke pans nget sya hadin nang ta habaladep ban pencitam ya Jisu barok simen lalek banyak lampat ya usa jesian pat hakmat jong upilat udang tharai ba utau pai ba hadin boli i baladep ban pencitam ya Jisu hadin bau tau pai ba ui ya katakan met kabala penwet ya kabala pensitam da kajing sempat jeng ditri bar bala penpong ru ya ka kli ka jeng u da ka pansnget sya udang tharai bau tau pai ba hun ya ka ka ba uladap ban le penban hakabakum kata kapor utau pai ba bon belin ba ula pertapat sa nar phna ya u Pilat hakabakum kata kapor umban si nrai ban IT no ya u Jisu ban sa nar phna u Jisu ulaba il ka jong ka ting phna bat ulaya hakata ka lenti wara pedeng jong ka jing sitam ka bajur ban poi syadu ulum gol kata ban yo ban sa narpna ya u hangta henrai namar kejing sitam kebejur kebadan hakamet jeng u bat kejing tlat kaba u ulama namar kejing pensitam kaba barok simet Jisu umla syuban ba il jong keting phana ba ulakelan kram hamadan kumta hakabakum kata kapo kisipai kelesim ya uwai briu napteng jong tau pai ba bon belin balwan ban pet ye kata ka jingja ka bakrau ka jingja ka bampat cuja menu bolasim ya uwai briu ubakerteng usiman nong kirani baun ba lem ya kata ka ding pna jong Jisu tat hadu ban lapoi sya ulum kalbari ban sait katho nanga sa satang kesnam u Jisu ong nong wai siaman sim bada ka siti ka jong pol siginong Efesus kala nong ka baar ka dekat ka bakhalai ong hanrai menta hau Kris Jisu ya pi ki bala long jengai no meno la pelong hajan hakasnam u Kris ki prek ki balsa nakikti pat naki kejat ki jong tra Jisu ya ki balasa ya u
halor keting pena aulum Kalvari. Walau Jisu ulang ubri ubah klempong, ubah klem tok brea, ubah hok, kuon lang berat ubah telem jong ublay. Penban lasa narpna ya u lembat ar ngut kinong kamsniyo, uway syakaman bat uway syakadia. Ya utrai jong Yesus Kristus lasa narpna kumunong kamsniyo. Penban ulasya ikini ki eki baro. Dang namar bau id ya kepertai u id ya unang pop ya kanang pop lawan kenang ban pendap ya ke jing temu ka bakrau ke jong uplay ban pen im ya kepertai naki pop ke jong ka u Jisu ulasya halor kating pana haulum Kalvari ka jing sya ka basyirkai ka jing sya kalong ke jing sya kabala i ben de kibri baro ban kane ke jing sya kamlong ke jing sya jong ke jing sya jok kalong ke jing sya jong ke jing jok namar halor keding pena haulum Kalvari u Jisu ulala ban pendam iki bor jong ke jing tum iki bor ke jong syaitan iki bor jong ke pop walada la tho hakli jong kata keding pena u Jisu nan Nazaret usim jong kiju yagane la tho khanang kum ka jing nyau ben ban uni ulong usim ubalawan khanang syagane ka pathai amban sansyar ya hima ka bakanya pathai andai uni ulong usim ubalawan khanang syagane ka pathai ban sansyar ya hima ka bakanya matsim hakato non jong kibriu baro ketin ke jong play kat kum ke gospel ke jong Yohanes kala nong ka balai ke dekat ke bakhan riu ke ong na bau play ula i kata ya ka perthai kat bau la ai tino ya lo khon bala khamarwe bau ei ru ubangai hau un jat shu henry yo ka jing im babam jukut u Jisu ulasya halor kating pena hadu kumbalai kenta ai padeng jong ka jing syit kerang jong ka sngi ulasya ya ka jing sya sitam ka basyir khai hadu kata amran ketien bala ban batai ya ka jing syir khai ka ba usya ban ulale ya kane namar bau janga ya pi kinapop ketin ke bakhadu ke baula kren halor kating pena kalong lap penda barhadin nang ta u Jisu ula ai tino yala ka jong ka mensim halo jong ukpa ujong u bahableng baraba kita baro kibali don lam hang ta kali i baka mensim ka jong u kalakan ria no na u bat ba don shu kumta kilakiu halor kata kating pena bat kila penherno ya ka met ke jong Jisu bat kila sop ya ka daka jain linan ka bani ya ka ba kinyo ban lek ban tep no ya u la lek ban ra ya ka met ke jong Jisu hakata ka jing tep ka bathamai ke jong u Joseph ubana Arimathaya yakaba anyo banbu yaka hangta sipo namar ke jing tep hi kamnon bor halo try jungi Jesus Christ namar hakasngi ka balai un sami pat ke jing mi pat ke jong u kalong ke jing kermen nakamanta jongi ke pangaj baro nyo e ke jing kermen man like ni ke bor jong ni ka perthai ki bor jong jing dum ki bor jong ka pom bangin long ki priu beliau ban mat ye ke jing sius pa ka ba kodor bat ka ba ei lengba ke jing syayap ke jong trai jong Jesus Christ
ngai ko blay phi ki barok ki nong pet pat ki nong snap ya ga Good News TV ka jing ko blay phi ka Good Friday ka wasuk ka bakman ha ka karteng ka jong try nong padim bo e jongi u Jesus Christ ngai ngo yu blay ban yo ya ka negalat ban pun sko padeng jong phi ya ka khubor Good Friday lempa ka ko por ka ngai scam o blay un ka khu ha ba gi skap shipor ya ka khubor lembaga tin ka jong play ka khubor Good Friday ka bangadon ban ai ha kini ka por ka long ya ka ba ngala seng ya ka nongrem na ka sithi segi Galatia ka na gon regol ka khat saw ka ba ong kum ni henry nga da le ngan om la thau bu ro henry tang ha ka ta ka ding fna u Jesus Christ ko try jonga bat ka phang pedeng ka ba kwa ban bu ka ni ka por ka long kajing slow sarong ya kading fna kajing slow sarong ya kading fna u JC Ryan u balong bishop joka Liverpool u ongum ni la phim pa champang ya kajing yak u Chris bakalong kan nongrim joka Bible barok we philapuli ya ka Bible klam na yo jiman toy kaniam joki kalong ka beneng klam mesngi kompas klam utrnya ka syarak klam umpnya kan mau bahang ong say sin ya ka balang klam kading fna shushu upiti forsit ru uong u Chris ulang hangi kumba kading fna kalong barok ka ba u Chris ulang habnen na ya kando la shim ya ka ka ba ulale hanta pinop slow thu yo Chris tat panda phi slow thu ya kading fna u Chris kajing kali yang ini mentah kalau balai ba upol u apostol Paul u syakri jau play u shimba kading na ka de kajing sarong ya u bakade ya u ba undale thau boram halor joka ha kajing shisha ya kading na ki por jong kinong rom la nget bakade ka jaka jong kajing event ha ka ba ya kinong la kamsniu kading fna kalong ka jing penstom ka kordet pat ka ba ki pendap ya kata ka jing penstom ba kini ki breu kin mat ya ka jing kordet tan rei hau pol wat lo pol ba im hak digi jok u batip ya kita ki eke baro ban balu ong ba ngan la thau borom halor ka ni kading fna Chris tu kini bet ya ka ne ka bentar haki likely ki ka bala pelong yo ni usyakli jaw blay ba un slow sarong bat mangabat maphiru ya ka bangi ngin ya slow sarong lan bat apostol Paul kabaning kong kading flau Jesus Christ kadigalat bala pediang pat yangi show blay apostol Paul ong ngada lele ngana umlet how puram andrei tangna kataga dingfna u Jesus Christ obolang utrai jangan pensyam ya gane na kasiti Galatia kana na andre berkat ka bakat sa namar dai lengba kane ka dingfna u Jesus Christ bau Paul usgaut ho bakum mau unang pop unang penstam ben ya ki Kristan unang la ben ya ki breu ki jau blai u le yomat sai sirpat ya ka jingesuk lembat utrai ubau play hagar ga shithi je Galatia upon u ya sat jur ban penbet ye ka jinga sotho bar ke jikai bakla ka balakhang ye ki gentle ba kin wan show Jesus Christ ki paralok akit ki por men badang lum ka balang kila dan kattu katne ki Kristan jiu ki ba lahikai da ka ba pembor ye ki gentle ba ki dei ban share shwa ya kaban kin yo mat ya ka jing pen baptis bat bakin yo ya ka jing penem kam ke apostol ka san na god khot ka ban kong ter ke thu i te ke paro wat la ka jingalang ha Jerusalem lani ya ka bangi ong ka Jerusalem council kala tem bat wan ra ya ka jingas ko thu jingwat ha ka ba ya dei bat ka ka benta dan re ka jingkli kami na ki bapon hatu kini ki gentle kinlong ki kan honu blay klam ka jingat sya
Kata ka dega jingkali ia ka baki breu hak dega por ki kristan hak dega por ki kali. Bat ka dega jingkali hak ka bala pelong yang new sekri jauh blay banyasai. Upol ru sisin haki snem menbau udang long urabi ki jiu. Uniu penpau ba udah slow sarong ba yala de ya kan nyam jiu. Baru ong kum ni. Pilih osngau ya ka jinglong jonga meno haki nyam ki jiu. Kumno ngala ben ya ki balang blay shikade e. Bat bangala jo penjat ya kan. Bat ngala nang start haki nyam ki jiu. Na lorbon ki para bayarengkat karta. Bat nga hapden ki para jat jonga. Bangadalong uba shipraham shikade e syapang karukom pateng la pateng. Jongki kepa teman jonga. Nila ban syemegani agak siti jigale tiaga lalu ke banikong kerkhat ke bakat lai haru ke kat sa. Dan baru dia breu ubal penpau yi kita gi jinglong gi jo. Hatin boleh syam pat mat yo Jesus hake jing im jo. Baru kini ki bau snow bakalong ke buram yo. Usau tho bakilong ki pammentoi ruem hake jing im jo. Kadingfna ya upol ya uba hagi pol la khat ru son menshwa kalalong ka jing tulak bor bat ka jing la rai henry ka jing syam baru jisu menta ka dingfna kalalong yu ka khubor bau chris ulaya ya ka ban pelaj yu na ka jing tim jong ka pop pat ulaya pat ya ka jing suk bat ublay ubla pen emu Yau Paul ka dingfna ka mut ka jinglat lut na ka maladi. Galatia ar lanong rukhat ka barpo. Ka jinglat lut na ka jing kwa brai jaga dok. Galatia san lanong rukhat ka barpo sa. Bat ka jinglat lut na ki ki bakan japar thai. Galatia ndro lanong rukhat ka bakat sa. Ka jing thumu joga dingfna Chris. Ka long banwan ra ya ka jing thau ka bathumai. Galatia ndro lanong rukhat ka bakat san. Bat kata ka jingthau ka bathumai ka long ka balang ka balong ka met utrajuni Jesus Christ. Daki pun snem menshwa ka ri Israel ka long kilalong ki breu ublay ki hukum kilalong ka lenti ka jingin joki. Kini barok kila penkret ya ka jingwan ka jong trai jong Jesus Christ. Galatia salanong ka khat nyo. Mentah bau Jesus Christ ulawan pan pendak ya ki kam joga jing penim. Ublay ula buk syarut ya ki Israel. Bat ulawan ra ya ka jing thau bat humai. Bat ka ri bat humai. Ki Israel ublay. Haba ong kumta kam syemut bau ublay ula kentat nok shisndon ya ka ne ka jat penri Israel. Henry ula khat ya barok ki jiu bat ki gentle. Ki breu nakabanta ka kerteng ke jogu ki kam ki apostol khat san no khat ka khat sa but how Chris don uba crowd don uba rit don uba crowd jat don uba pok jat don uba duk don uba ruspa Galatia lain nong khat war nyau adu ka war kundai don uba la ban ban le barok ki hukum wat kita ki bahika ya hukum ru kihi ki penkheng ya kata ke hukum ong ke siti sinong rom ar nong khat ka bar kuai terta bat ki paral ba e kapten ka jong blai ka ong ba ka bainong jaga pop ka long ka jingya rom rela nong khat ka apply ban banu try ba e jongi Jesus Christ u la siuspa dale di halor geding fna ban pelat yangi naga jingtim jaga hukum daga bala pelong yu ka jingtim naka banta jongi namar la tha long bala tim yo way baro ubas din au din ang ka siti Galatia lai nong ka khat ka bakhat lai kumta ka lenti jongi show blay ka sedang nak kejat ka dingfna Jesus Christ hakaba lumba jongka ngilayo apa ia ka jingasuk baru blay ngiliomat pat ia kata ka jidai ka bajan lambat lu nong thau joni pat ka dei na mar kata ia ka bangin le thau burong
ngin skau sarong hagani ka ding fna ka jong trai Jesus Christ nama de lungba ka ding fna u Jisu balang ngila yo ia ka jing priang pat shau blai kum gi breu ke babit ban yo banya don lem batu tongin skau sarong namar kata sisin ngila long ginong po ngila dai ki breu hapok ka jing penram hetre benta la penyo pat ini ya kata ka bo bangin ya don lem batu blai haga jing sok kabaar ka jing sarong ka bo pol usno bo uday ban sarong ya ding fna galok namar baga ding fna u Jesus Christ la penyo pat u ya ka puram blai namar ka ding fna u Jesus Christ la penyo pat u ya ka puram blai kalong ka ba day bangin la thau buram haga ding fna u Christ om tang namar bala pediang pat yangi show blai Henry namar bakala longru kalat bat kalenti syaka jinglong hut bat ka jinglong janai ki rukam ka buram ka ba ningkom ka ba mangi ngila duk na namar ka pop ka bala suthiet haka long brio man brio ka jongi naduk ka bereda dan bun ki ba skaudu buram namar ka dingfna u Jesus Christ dai namar ka jing it ki jongki ya ka pop ki brio haka por ka jingsen sha ki rom ki skaudu buram ki skau le ran namar baka ding fna ka long ka dak joga jing ibe bat kumta ki persangkat bala balai na kani ka ding fna haki digiski menta ki preupat ki kiar ban ba ya ka ding fna Jesus Christ namar ka jing kwa brai ka do ka joki bat ki namar ka jing thait bat ka jing sanya ban le bat ban bot ya ka jing kai ka tien ka jau play namar da ka ban le kumta hakmat ka perthai ka long ka jing iben bat ka jing le rai ki parlok ba it nginom yo ya ka por ban le buram haki ki lam ka ni ka ding na u Jesus Christ ka julong garukam u breu ban le buram halor ki kala panla ka jing sta haka bor haka spa Jeremiah kandai dan nongger khat ba arlai arbusam ke thu ya ka jinglong jo ki breu Henry barok kini kilong ki jing ibit namar kalang ka jing tulot bat ka jing kerdu haladihi den rei kinno ki bamentoi habangi penan buram yo blai lingba kita ki ba utrai ula ai hanga padapi kidang ki breu ki ba sarong haga jinglong bat ka jingle ba ha daga ba bet shige jesen a shaka kamu blai daga mensim ka ba sarong ban kini kinom la ban pen yaki daleru kajing pen yangi ka dai tang daga bor joga dingfna u Jesus Christ namar kata kalong ka ba dai ban ong baga dingfna u Jesus Christ kalong ka buram yanga ba depi dai hakani ka dingfna u Jesus Christ ru balapan paushna yaga bor ba phla u khun blai namar dai hangne balayo ban ma yaki pop ki jonga bat jophi bat la pen kesan yengi ya ka bangin yo ya ka jing penim bat ka Jesus padu blai dei lengba ka ni bala a hingi yo men sim khut hap deng jongi bat pan pelong yengi ki jing thau ki bat mai ki parlok ba it ka ka burom ka jonga bat jophi hatu ka long ka ni ka kerdan ka bangingi don hatu ka long ka spa ya ka bangingi yo hatu kan long ka jingla ka jongi hagano gano gor kam ka bangi ngila bandan haga jing jongi kum ki breu ka prothe ka Good Friday ka pen kan mau ya nga ba pi baka buram jongki ki bangi ka buram jonga ba jongki ki bangi ka dei banlong halor ka dingfna u Jesus Christ nong rai shaman sim habo pa sha ka dingfna u kan o ya ka jingroi wa hadingfna long ka buram yanga namar dei lengba ka dingfna u Jesus Christ bala penyo pat ini ya kata ka buram jaga jinglong hui ka bangila duk no na ka bamhan na duk ka bamendeng ko namar ki pop ki bala le ka balai ka jingle sarong ka jing sarong pol ya ka dingfna ka lo namaru ka dingfna u Jesus Christ namar ka dingfna u Jesus Christ ni don ya ka khobor
bangin itu ya kata kajing snow sarong kajini kiparok bait ya ka balang kristan lakhat banyalam baru Jisu haswa ba un kino syapneng upha kisimran ong kilet ceka percaya yala ya ka gospel tenrei kiparok bait kanam don kajing yalap ladat ngim don ya ka khubor kanam don kajing yalap lamda ngidon ya ka khubor tiada markata ka jingkli yang ni kalong ka kata ka khubor ka bangin yoban ai syaka percaya Apostol Paul haba ulai pediang yau Jisu. Uli aman ia ka jing Yesus, uli aman ia ka jing pangkur. Ka donut jo ka kelang, berka khobor ka jo ugalong. Ba ka ding fnau Jesus Christ. Kalong galat ka ba penpau ia ka jing it ba ka jo blai. Yau bat ia ka perthai parok. Haka siti jigala tia kalong balai ka khat ka baningkong upol ong. Hapursa ki khamat jonghi la pen ishna ya Jesus Christ palasa narna ya kinong Galatia haka jingshisha kimshim la yoi ya utrai Jisu palasa narna Henry lengba ka jingalap syapang ka dingna lawan ra ya ka balale syaka menta bat bo ya ka dingna Jesus Christ syaka jingshisha joka menta kapan kan mau yang ni ya kikentinu Jisu ya ka ba ula kren haka jing khawai lambat isunanu on to le ya kan ni ban kan mau ya nga nging empat yo i da ka khat breu ka jung ya kata ka jing ya ka ba shirk hai ka ba Jisu la sha halor ka ding na hanrei na mar ka jing lap jong ki long shwa ki kpatamen jong men shwa ki kpa jo ka jing hai ki bele tho ya ka jing sha shitam ka jo Jesus Christ bat lengba ka tin ka jo ble ni sngau tho shai na mar kata ba Jisu ula ya ya ka ka lenti jo jing jing ja na ka banta jonga pat jopi ki paralak ba ihit ki gentle haba ki lo sngau ya ka ka khubor ki lo i ningkong ya la ka jo ka pop ki lo i ru ya ka lat jo ka jing pene mai badai lengba Jesus Christ ula syayap halor kadimna ki parlok ba i om barok nangi ngin yeng ban yalok nagi pulpit om barok nangi bangin yo ban yeng ki rensan ban pen benai ka jing penemai ka jong try Jesus Christ Henry ngin yalok ya ka dingna Jesus Christ ka ba ula pen im yengi da ki ba bon kirkom dan ki wasot hukum ni bada ka badeng haki rendang gi jongi la ne deng haki simpre akti gi jongi la ne ta hak de kita tu haki kiti gi jongi ya ga dor jaga dingfna kata ga sakhi ba ngidon ya ga dingfna Jesus Christ lambat ni tenre kane kamdon jingmot e ru em lamdang ni snau tho ya ga jingmot ka ba jiliu ka ka de kane gi dingfna na ka banta jonga pat johi kading fna kum mangalaong haki rom kadika jing kordet baru Jesus Christ ula sha ya kadika jing jingjar bat ka jing kordet ka ba ula de ban kit namar jonga pat johi baru Jisu u khatru yanga bari piwa ba yala kading fna bat pot yanga kam semut ban ong ba habangin ba igading fna ngin ba hakin met ke jongi hagador joga diem ka bo Jesus Christ usisin ulaba Henry ke ka bo Jesus dan ban khot yang abadi pia bo ong ba ke dik fana kamot bangin im ka jing im ka ba hap im ka jing im ka ba khu im ka jing im ka ba bet ka ba pensko hayo blai da ka bangi ri sumar kendong ya kata ka jing khoi ka bo traula ai sisin da ka ba ula silspa halo ka ding fana Upon apostol ujau try woble une shisha habu la shem ya ga ding yo Jesus Christ bat habu la yo ya ga khubor jo ga ding na ba Jesus ula sha na ga banta jo da ga jing kmen ula pen pau ba usau saro ba ga ding na Jesus Christ yo kalong ka buram ka ba dei ya ka ba ulet haburam bat ban pen bana sha ga perthai parok paralok ba it ka khubor Good Friday ka khat yanga ba dia phi hagre ka por to ngin ya la thau buram
Hakan ika ding fna u Jesus Christ. Nama day lengba jongka. Bakal long kalat. Ya kabada penyo pat yangi ki priu ki bomdan syuk gajing kerman. Ya kabangin yo ya gajing day kabajan pat ublay. Henry lengba ka ding fna. La penyo yangi kalat jongka jesuk bat uni ublay ujongi. Lengba ka ding fna. Hakaba shisin ngilalong ki priu ki bomdan syuk kaburam. Ka jingim ka jongi kala day ya kabangin mat ya ka jingtim sya ka jingjat ka babam jukut. Handre ka ding fna kala long sa shisin pat ingi ka jing lapenyo ya ka buram belek ya ka bangila do no namar kapok. Bat ka ding fna kalong ru yangi menta ka khubar bagini thu sya ka perthai. Badai lengba ka ka ding fna lapen im yangi. Bat ka dairu ya ki waipat ki paraman sim ka bakodo. Bakini syam ki pat pan mat ya Jesus Christ. Pat pan sotho ya ka ding fna. Paun Jesu la sya. Nakabanta jonga ba jokhi. Sao dong ka khet trong u blay ki ru khui the lien ki ye rung kat angel kap neng ki wai ro kita belasai dekas nam jong ukun lang brod ublay blashat and jar bajing yap trim shirke hang ta kingu badem sim yau kres nang bakala dasur bajam haki jingwai baro lang ki pensa Het beneng keslei da jinkmen haba men sim ki wan pai na kilen ti jong ka pop sha utrai la jot la pop kam ken ran ka brai e ban nyat ban shna das nam u Christ Jesu halo ding na neng ki perta long blaker kuya uta upala job ya kajing yap jingker men lawan nenta aku long to try kulang rod to play ngirungen yole chata chanong babla thau dak siar nala dap jing suk jing men suda hang ta sau dong ka khet u ble bat ki pat angel